Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakun hinyo trap National Awakening Movement knam kalapan kre nagbanta kani ka election kaban long ha ubanay banwan. Habay kren ba working president ka knam uba Thomas Pasa ulay thu ba kaseng kalapan kre mentala arsnem namar kidang perkat ba ka election kan long husnem arhajar arpusaw henray lapan kan riano ka election mentau snem arhajar arpusan. Uba Pasa uloong ba ka knam kandet sigi patba ador shibun kimat kibadon kam kibayade bat ka district council. Kakhnam gadon ya kathong ban pentri kam ya AD rules shispa arupra kabaminta ki briu ki bamde ki khasi ki yo ya kalat ban thap vote balada ka seng kan yo ban thaw ya ka executive committee ha Khasi Hills Autonomous District Council kin sapin kan la ya kani ka an ban pet batang ki khasi kin yo ban thap vote ha ka election MDC ula ban rap ru da ka baong ba ka khnam kan shimru ya kaman kabayade ba ka khayi ka pateng kata ka trading by non-tribal khat khandai spa santu saw regulation kabaki EC bat ki chief executive member kin shim bakande kalat ban produce spa long balada ka khnam kan yo ya jing jump kin sapet benya bha bat buntili ki trading license kin sa sha pendu no khnang ban island ki try mulok ban yo kam namar ka jing kerdu kam nakaliang kaseng hi hakobaday barkani ka election MDC kalau ada penkre mentala arsnem ya penkre arsnem naman ngi la khmiliti bak election kalong ha ubray baar jong usna marja pusam ni kawan no auto kajing penjalan no nakaliang ka sarkar jela haki ar benta ndri bandru benai ke mentang magalong hi kani ka election kala kalong ha ka arpo itu jong ubray baar jong nakaliang ka seng ngi la ayai beteng kita kajing penkre ka jongi but habangi ya penkre ya kani ka election kidon kimat kibangila bu renti ila bu kerpang ba upai ba unsur tu halor kino ki agenda halor kino ki nongrem ba kaseng ga ikun dia ka election but tumbasu pen kamau hi yang pai ba yo bon balang kas ka khanam kal ayai kren ya kimat ki jura ki babon ki badai badis council kalau lalet bantit ya ki jikhang jo ki council hakiba bon teli klemat nakadau jo ki babon teli ki isu de kini ki isu ki ba kaseng kala ada ban let support dis council la kapor ki barang sakor do benta kini kita kimat le kita ki benta ki bandon apo ka manifesto jo kaseng kawai dengan benta ka ba kam kerpang ki mana kali kaseng la bu ba lada ka khram ka wan ka bos syarang ti apo ka KCDC kajing dawa ka jongi ka banado arja khatsau ban penkalano ya ka iri rule ka basispa afu pra ka ba ailat yu bomdei kasi ban tabot hadu menta ngi kolar bangin penkalano mardorhi ban ngin tho da uklam ubasai ba dei tang uhun nyu trap ubala ban tabot apo KCDC kra ba kadon kajing skan hagi sinem ban ki por ki barangwan de kani kamdei ka barang ngikran menta ka kadei ka bangila da tho siti de ki bun teli sepo ka council kadai ke bangla lebih kerana ki CEM ki babon bah kalau kadai ke bentahan lagi sus kabjar te kadai ke pensosi yang ibat kawan ke bentah pada bentah bah kadai kan don apa ke manifesto ke jongi kabar ke bentah ke kerpang bah kadai bah ka trading by non tribal ka kadai spasan usah kum bangala jukren ke kapor bah hadu bentah la ndio pulai teli sinem ke layak jo ke council hilap bah ki isi ki babon bah ki CM ki babon ba ki EM trade ki babon ba ki mundur ba kanika trading by non tribal ka kanai spasan pusau kadai ka ain ban pendrus pa ya ka council kim so thu ba ka trading by non tribal regulation ka kanai spasan pusau ka rule ka kanai spasan pusan satu kendai kadai ka ain ban yada ya ka khai ka pateng jong u khasi na kata kadau na kalian jongi lada upai ba uai ka jingkesan kumbang ila dep ban tenru ya council da ki babon teligis ki kleman ini penting kenapa lek si babon ba da ki spa teligi tidak license ki sak council da pon council kata thong ko jongi mar ha ka juk ko matang ini ban sotu kakam sarkar ukun samlam yo shu ban ya seng business ru hab compete bak min mahajan dakhar shanu kan po ga jongi nang nung implelat ikon samlam jongi na kadau na kaleng jongi da ki spa teligi ki trade license insya council kan kong ya kampung ile ngin review ya barok ki license di bandar ngin tahun ke special committee ban review ya barok ki trade license ki bala issue lembaga council hakipon bala ban page pada
don ne ki license ki bala isu BI dan ki bala isu dengan ba penkheng ya ka trading by non tribal khak nai spa sang pusau tak tak daw nak leng jong in sim kya ba ki bentak karang was sasi sen ngin pen daw ngin pen riu bangin penting kena bakat kane gar regulation khak nai spa sang pusau kan penting kena bang India dano ya ka khai ka pateng jong khasi ka balai pada ka mat ila ong mana laki por sikipor ya ki MP ki babun ru ila ko mangi dei ban review no ya ka presidential order khak nai spa san ho le kata ka schedule tribe order khak nai spa san ho nomar kum bagalong mentai ka ni kaya lambakala simon kaya ya lambakala simon ya ba ki babungun ma ki ni ki bamdei ki trairi ki rulom trairi tribulok ki sim kabu lembak ni ka schedule tribe order khak nai spa san ho kadai ka benta bahak ngihapan aman dia kadai ka iya ka order kadang ba kandon ka jing bentoy kadang kandon ka jing penyai canai bahaya kini kam ki beri hapok sik ka jongi bat ki isu ki babon ka jing rum kertap ki menderu kadai ka wei lagi mat ki ba ka sen ka sim kya ba om dei tang hapok for election lagi por ki julai seki jaka ba le khara ba le be ki beri ki badan tak suspicious character ka jongi ngilali up station igrim de kimit baik mar ka jingwan akan arba jemen met si jemen met ka jingwan ki bre bana ba ha ka kerteng jo ka jing suba ngilali igni kamta nak ta daw nak seng ngir petikra ba ka sidit council kan dai ka wei ka slam ka ba khlang ba ban khanglat ka jing rum kertap jo ki mender kat kum ka jing ai bor jo ka ai bat ki wei ki bentang ki babon bat le si ka yang ka manifesto ka ba chanai ba ka ba ka seng ka pun krek ila adap ni sa pelaj pai ba yang manifesto kena bawa pai ba unsur tu ba halor kino grim ba upai ba ru unlek siapa ka syak election ko mangi ki candidate ni pen krek ban ya kun dia election ki pai ba ru ni kapat ba piru pen krek lang ni ba kumno ki breu ki dong kam nang bangin su ni tikna ba kasang sinam ka banwan kanum sabai isu ka basongsi ba kalong kane ka jik nga jong ngirok bangi adap ni ko arni price nam sa council la dengi bakala sa satsnam ngin kan sabai ni ko price nam sa council yo ngi kenjo sa kasis pas nam ka jing dap sa council hakan ni ka jinglong kan lo ka basongsi ba penduk jikerwen pada ibu balang